Khnang ban weng ïa ka jingeh ki nongrep khamtam na ka jingshah khñiot dor, u Myntri ka tnat kam rep ka sorkar jylla u Bah Banteidor Lyngdoh ha ka janmiet sngi nyngkong u la hiar ban jurip ïa ki ktem khaïi mar rep kiba don ha ka thaiñ Ladsmit, Umphyrnai ter ter haduh Mawlyngad. Kine ki kudam khaïi mar rep ki dei kiba la pynïaid da ki dkhot kiba don ha ka Khasi Jaintia Fresh Vegetable Supplier Association. Ha kane ka jingleit jurip, u Myntri u la lap ba ka la don ka jingkiew dor ïa ki mar rep bad ong ruh ba kane ka long ka jingmyntoi kaba khraw ïa ki nongrep. U Myntri u la ïakynduh ruh ïa ki nongkhaïi kiba la sngew kyndit bad ïa ka jingwan ïuh kjat ka jong u, ha kaba ki la pynpaw ba ka dor mar rep ka la kham kiew haba ïanujor ha ki taïew ba la dep. U Bah Banteidor Lyngdoh u la ong ba ka por ka la dei ba ki nongrep ki la pynmih ïa ki mar rep bad la leit ban jurip khnang ban sngewthuh ïa ka dor ka mur, namar ki nongrep ki ud ba ka dor mar rep ka hiar palat, hynrei u la ïoh jingtip ba ki mar rep kum u kubi uba lah ban shalan shabar ka jylla bad ka dor ka poi 10 haduh 12 tyngka. Phi hadien ba la i hadien ba ka jingsdang ban mih ki jhur mo kum kubi, kum u muli, kumta ter ter ki jhur ka sdang ban mih napoh ka jylla ka jong ngi ban shalan sha kiwei pat ki state bad kumjuh na ka bynta ka jingdonkam hapoh ka state ka jong ngi hi. Te ïohi ba kane ka bnai kaba la dep, khamtam une u bnai May, ka don ka jingwit, ka don ka jingdkoh khyndiat namar ba la i ba ka dei tad kajuh ka por ka jingkhang dam. Te ka jingeh jong ki nongrep ki kynduh shisha ha itu ki por. Hynrei mynta ka dang mih ki sngi ryngkat ka jingïatreilang bad kine ki paralok ki jong ngi na ka liang ka Association Khasi Jaintia Fresh Vegetable Association and Supplier bad kumjuh na ka liang ka FKJGP Agriculture Cell. La ïa pyrshang katba lah ban ïatrei shitom kumno ban pynïaid ïew ïa kane ka mar rep ka jong ngi shabar jong ka state. Te ka long kaei kaei kaba sngewkmen mynta sngi ba nga ïoh ban wan jurip bad ban sngewthuh khamtam ïa ka dor ka mur. Namar ba ki nongrep ki ud ki ong ba la ïap ba kam bym lah dor. Hynrei nga sngewkwah ban ong ïa phi ba ka long kaei kaei kaba sngewkmen pat ba u kubi ba mynta ki lah ban shalan shabar jong ka state, khamtam ba leit da ka shalan mo. Kano kumno kumno ka dor mynta ka sngi ka dei 10 haduh 12 tyngka. Te ka long shisha ka jingmyntoi bad ka jing, ngan ong noh ka jingjop ïa ki nongrep. Namar ba bun ngan ïathuh ïa phi kawei kawei ka, uwei uwei supplier ngan ong noh u lah ban shalan ym duna ïa ka 10, 15 kali marwei. Te ka long kaei kaei ka mar kaba mih na kane ka thaiñ ka jong ngi shane ka dei kaba la shyrkhei bha. Bad ka long ka jingmyntoi shisha ïa ki nongrep ka jong ngi bad khamtam ïa ki paradoh parasnam jong ngi kiba involve ïa kane ka kam na ka bynta kane ka jingdonkam na ka bynta ka jong ki briew ka jong ngi bad khamtam ki nongshong shnong ka jong ngi hapoh state. Kaba sngewtynnat ka long wat ki nongrep kiba rep ïa u latyrpad, ki nongrep kiba rep ïa u broomstick mut u synsar. Ka long shisha kaei kaei kaba sngewkmen ba ka dor ka mur ka long kaba biang bha, kaba pynïohnong bha ïa ki, ngan ïathuh ïa phi. Synsar mynta kine ki naduh ba sdang ban plie ban die hangtei hapoh ïew jong ngi hangtei regulated market, sdang ba kine ki traders ban thied ïa u synsar, ïa u broomstick. Ka dor ngan ïathuh ïa phi kam duna ïa ka 110, 108 tyngka 1 kilo ki ïa die. Mut la dei ka jingkyrkhu kaba jur bha, ka jingïohnong kaba jur jong ki nongrep ka jong ngi. Bad kumjuh u latyrpad, u sla tyrpad, ka dor 28 tyngka, 21 tyngka, ka dor kaba biang bha ba ki lah ban die mynta. Kum mynta ka sngi lei ngan ïathuh ïa phi dei ka sngi ban pynsah jingkynmaw ïa ki nongrep ki jong ngi. Kiba une u, ngi ong une uwei u sohmarit khlaw. Sohmarit khlaw mo, wild pepper. Uto mynta ka sngi ngan ïathuh ïa phi kumba nga ïoh ka information ba ki ai jingtip hadien ba nga la pan report man ka janmiet nga shait pan ïa ka report jong ka dor ka mur kaba ïadei hapoh ïew bad ki ïew kiba ngi plie kylleng kylleng. Ka dor jong u sohmarit khlaw phi lah ban mutdur. Uba ka dor mynta ka sngi 700 tyngka 1 kilo. Ki thied ki traders na ki nongrep ki jong ngi. Kam la dei ka jingïohnong kaba jur. Une u wild pepper ngan ïathuh ïa phi u wan na shapoh Pynursla, na East Khasi Hills kan, nangta na thaiñ Mawsynram, na ka thaiñ Mawkynrew, Khyndiat Kynsoit, bad kumjuh na ka thaiñ South West Khasi Hills u wan, ki wanrah bad ki die mynta ka sngi ka dei 700 tyngka tang ka dor jong wild pepper mut une u sohmarit khlaw. Te ka long shisha ka jingïohnong kaba jur bha bad kaba nga sngewkmen bad nga ngeit skhem ba ki nongrep ki jong ngi ki nang lah ban ïatrei nga ong ïa phi na ka bynta ban pyndap pynbiang ïa ka ïing ka sem khamtam ïa ka jingdonkam jong ki khamtam kaba ïadei bad ka ïew ka hat. Te nga i ba mynta ha kine ki sngi ka long kaei kaei ka sngi, kine ki lai saw sngi nga i ba kane ka dor ka mur ka neh. Bad lada ka long kumne ngan ïathuh ïa phi, kan dei ka jingkyrkhu ïa ki nongrep ki jong ngi. Te hynrei na ka liang jong ka department nga ong ïa phi, ngi la ïa pynbeit bad ïa pynïaid da ka lynti kaba kham pynsuk shuh shuh. Lyngba ha man ki block nga ong ïa phi, man ki block nga kren ïa kane hapoh East Khasi Hills shuwa, kaba ktah bha kaba ïadei bad ka rep ka riang, khamtam ki nongrep ki jong ngi. Ha East Khasi Hills ha man ki block ngi la ong ba ki karpas ki lah ban leit shim ban pan kum ki nongrep na u BDO. Bad kaba kham pynsuk pat mynta ngi la leh pat, ngi ong ba ki donkam ban leit ban pan lyngba jong ki Block Technology Manager, BTM, jong ka Agriculture Department ba don ha man ki block. Lyngba kine ruh ki officer phi lah ban leit shim ïa ki karpas ba kin issue sha ki nongrep khnang ba kin pynsuk ba kin kit ïa ki mar rep jong ki, ba kin leit rah sha ki ïew ki hat lane shano shano ba ki donkam ban transport ïa ka mar rep ka jong ki. Kata ka dei kaba ngi la kren shai ban pynsuk na ka bynta ki karpas. Haba ïakren bad ki nongkhaïi ki la ïathuh ba ki mar rep ki pynpoi ym tang ha ki bynta ka jylla Assam hynrei wat shaduh Tripura bad Mizoram. Ki la ïathuh ruh ba ka mar rep na ka jylla hi ka dei kiba don bha ka jingdawa na shabar, hynrei ha kum kane ka por mynta ka shu shem jingeh na ka daw ka jingdon ka khlam COVID-19. Kane ka khlam te mynta ka la ïaid shalan ka la biang hi. Nga la peit, nga la pyrkhat bha, nga la peit khai namar ba une u kubi hi mynta ruh la bam shalan. U la poi khatar khlai, ka i pynpoi ki nongrep ha kudam. Te khamtam mynta i kren li muli li u la lah shaba palat ban. Palat i ba mynshem snem namar ba mynta u la poi haduh 19, 20 tyngka ha kudam. Ki pynpoi kine ki nongrep kein. Kum ki la ïa im hi ki nongrep. Khamtam u phan ruh la lah 13, 14, te la dei ba la biang ka dor. Te mynta ngi sohsat pynban ngi, ngi sohsat ban ngi nongkhaïi ba ngim lah ban pyndap mar te. Namar shisien ba la bam shalan ka la duna ka jhur. Ka demand la bun u jhur ym don hangne. Ka shim jingeh man kata kein. Dei na ïa pyrkhat na ka liang ka nongrep te la biang palat. Ka jingdemand shabar jylla hi kaba leit hi dei sha Siliguri, Dhubri, te ka dei ka Barpeta, Kharkhotia, Guwahati, te sha Kalain Silchar, Dharmanagar, haduh shaduh sha Mizoram ka dang leit ka mar ne. Ka don kata ka jingshah pynthut ha ki pulit ma. Ha lynti syngkien ha ki pulit kaba ong nga kata kit. Hynrei mynta da ka jingpynbeit ba ngi la wan khot, la khot ïakren ïa CM hi. Te ka mut naduh ti sngi hi mynta ym don shuh ka jingpynthut. Te ka la ïaid beit kane ka khaïi ka pateng ruh ka la ïaid beit, te ki pulit ki la ïatrei ryngkat ryngkat bad ka association jong ngi hi, khamtam i minister, iwei ngi ïoh minister jong ka agriculture iba kit khia haduh katta katta. Phi la ïohi hi mynta sngi ruh i la wan jurip da lade ïa ka kudam jong ngi. I la rung kawei pa kawei ka kudam. Wat da ngi ruh ngi sngewtynnat ba ngi ïoh i minister iba kit khia haduh katta katta, lada ngi don ka jingeh shiteng miet shiteng ïar ruh i kloi ban rah ïa ka phone jong ngi. Ban pick ïa ka phone ba in kren i sngap ïa ka jingeh ïa ngi te long i leh beit ïa kaba donkam kein. Te na ka liang ngi ruh long ngi ïoh ka mynsiem te ba ngin nang pynheh ïa ka jingkhaïi pateng kein. U dkhar hi man ka por u rep ïa pynthor. Lada u rep ha pynthor ka mut long tang la slap ka mut la dap um. U la duh lut ne u kubi, u kroi, byndi kyrla, u don tang tu sia ba long ha lum. Bun u kubi, u sohsa ruh mynta u la khreh lut. Sa shi taïew ka mut u sohsa u nang palat shisha ka dor. Mynta u poi 20, 21, 22. Te long la kat la sngi nyngkong sngi ba ar lada slap eh, u la poi sha 30, 40 khlieh. Un poi kata. Namar u kubi ruh mynta taïew hi u la lut hi na dkhar, u la bam ka shalan naduh mynshem taïew. Te ka mut la shem taïew un poi sha ka 16, 17 u la un poi kubi. Katkum ka jinglong man snem kein, ba ngi khaïi man snem la da ka 15, 20 snem dang long ngi la ïoh experience ha ïa kane ka kam long ha kata ka kam long ngi la lah ban ïoh kein. Te hapoh jong kane ka jingkhang dam te ngi mad shibun ïa ka jingeh, ngi kynduh ïa ka shabat kali, ngi kynduh ïa ka ïew ruh kam da ïaid bha mo. Te na kata ka daw ngi kynduh ïa ka jingeh hapoh ka ïaid ka ïeng ka kali ïew. Oi ka shem shitom mynta long ka jaka ba ngin pynïaid shibun ka ïaid noh kumne tang ki kali rit da, ka ïaid noh khyndiat khyndiat. Halor jong kata te ngi don kata ka jingsngew kaba mo ngi ai kata ka jingkhublei ka jingsorkar kaba la ïarap hapdeng jong ka jingeh ka jong ngi. Ngi ïoh ban pynleit ïa ki mar ki mata long ka la kham suk. Mo man ha kine ki ar taïew lai taïew kaba la leit noh ka dor jong u kubi tang 5 tyngka, 6 tyngka. Te mynta pat, mynta ka taïew pat long ka dor kubi ka la kham biang, ka la kham kiew. Ngi ïohi long ba long ka la kham biang kein ka ïew, ka la kham kiew khyndiat. O ka dor mynta ka poi haduh 10 haduh 12 kumta. Naduh 10 haduh 12. Te bad u sohsa u poi kumta 18, 20. Na ka liang u Managing Director ka Khasi Jaintia Fresh Vegetable Supply Association u Bah Eros Marwein u la ïathuh ba ki mar rep kiba ki nongkhaïi mar rep ki shim ki dei na kiba bun ki shnong kiba hap ha ka Ri Khasi Jaintia, wat na Ri Bhoi, West Khasi Hills ne wat South West Khasi Hills ruh ki nongkhaïi ki leit ban shim ïa ki mar rep. Bah San, kumwei na ki nongïalam ka association ngi i ba mo ha kine ki khyndiat taïew ka don ka jingeh kaba ïadei ban khaïi pateng ïa ki mar rep shabar jylla. Na ka jingshah kynthut da hadien pat nga i ba ka jingïoh ïakynduh jong phi ïa u CM ka long ba shisha ha kaba ki nongkhaïi jur ki ong ba ka ïaid beit ryntih, kaei ba phi don mano? Em, ngi na ka liang jong ka association hi te mo ka jingeh ka don beit hi, ka mo ka ïaid lynti lang hi ha ka kam ka jam. Te hynrei ka long kumta kan, kat nang mih wei sngi ki briew ki nang sngewthuh, kat nang mih wei sngi ki briew ki nang tip kan kumno ban shalan, kumno ban ïoh mo ha kaba dei ba kane ka bynta. Te ta ka daw long na ka liang ka association hi long mynta halor ka jingmad jong ngi ka jingeh ngi la ïaid mo ki lynti bapher bapher, wat haduh ka level jong CM ruh ngi la leit ban ïakynduh ban pynsngew ïa ka jingeh. Te lyngba ka jingleit pynsngew jong ngi na ka liang CM ruh la sngew ïa kata ka jingkyrpad jong ngi, na ka liang jong minister ba kit khia ruh mo la sngew ïa kata ka jingkyrpad jong ngi. Te ta ka daw mynta ngi na ka liang jong ngi ngi sa ïaid beit ïa ryntih da ka jingtreilang bad ka sorkar, jingtreilang bad ki bor jong ka police department bad ki bor shnong ha kaba dei bad ban lut ki jhur ïa ki mar rep na ki shnong ki thaw baroh. Te na ka association hi mynta ngi ïaleh hi kumno ban pynbha shuh shuh, ym dei tang ban kut tang katne, hynrei ha kano rukom pat ba ngin ïoh ban pynïohnong shuh shuh ïa u nongrep ha kaba dei kaba bun ki bynta. To phi lah ban batai ngi approximate katno tylli ki shnong ba phi leit shim ban collect ban shim ïa kine ki jhur? Ha kaba dei ba katne te ong ki shnong dem so long la bun palat, hynrei mostly ka dei beit naduh na te napoh jong ka Mairang block, hadien jong ka West Khasi Hills, na West Khasi Hills district ruh, hadien nangne na kine Mawphlang ter ter shane, hadien ka thaiñ Mawkynrew block, hadien na ka liang Ri War, ha kaba dei mo kine ki thaiñ Laitlyngkot ter ter Umim, hadien na Jowai bad na Bhoi ruh, hadien la cover la bun hi jan baroh hi ka Ri Khasi Jaiñtia. Te mostly jhur u dei na kine ki bynta hi. Mostly West Khasi Hills concentrate bha hi biskot. Te hynrei mynta pat naduh ba ngi ki la ïohi ba kata ka jingleit jong ngi ban pynsngew na ka liang association ba peit ka jingleit shalan jong mar ym dei tang biskot, la dei ruh kiwei jait jhur. Te mynta ki la sdang mo ban rep kiwei kiwei ruh ki jait jhur. Namar ki la ïohi ba kane ka jingshalan mynta ka la sdang ïaid beit. Long phi namar ba mynta long lyngba kane association nga sngewnguh sha ba mynshuwa hynrei long ka don ka jingshah kren de ba ngi Khasi ngim lah ban trei kum kine jait kam. Dei tang dkhar ba lah ban leh ka lain shalan. Te hynrei long mynta pat la don kane association ngi sdang ïohi ba Khasi ym dei te ba duna, Khasi u biang. Hynrei ym don ba plie lad. Te mynta ka lad lyngba kane association ngi la plie bun ki lad ki lynti ha kaba mynta u jhur mynta man ka jaka mynta ba supply mynta mostly ki dei Khasi. Te hynrei long shu long kumta kan ba mynta ki jhur kumne shu ong dang don katu ka hereditary mo kata ka rukom rep ha ki por barim ba ki ong ba i pa jong nga shi rep kubi mynta ruh rep kubi. Ha, i pa jong nga ba shi rep biskot mynta ruh ngi rep biskot. Te kane tharai ngi hap ban work out na ka liang jong ka association bad ryngkat bad jong ka agriculture department ba ngin pynsngew sha ki briew ki paidbah jong ka mo jong ka Ri Khasi Jaiñtia jong ngi ba ngin rep thymmai noh kan ban pynkylla khyndiat ïa ka system, ym ban shu rep noh tang ba dei ka shnong ha West ban rep biskot shu biskot lut baroh khoit. Te hynrei dei ban rep teng kan kiwei jait jhur ruh khnang ba at least long ba kata ka jingïoh jingkot jong nongrep kan ym shah ktah than kan. Te mynta ka jingtreilang ka dei ban long beit halor ba kumno ban rep. Ka dei ban long beit halor ka demand jong ka market. Ym dei shu kan ban rep mo ba na dkhar ruh mih kubi shane ruh mih kubi. Te hynrei long da dei ba kubi na dkhar dang bun, shadien ngi dei ban rep kubi noh kumta kan ha ki por ba na dkhar ym don kubi shuh kan. Khnang ba ka jingshalan nangne kan ïaid beit kan. Te kane ka jingtreilang mynta na ka liang jong ngi ruh ngi kwah eh ba kata ka system kan wan kan ha ka rukom pyrkhat pyrdaiñ jong ki nongrep. Khnang kan ym shah ktah shuh kan ïa kata ka jingïoh jingkot jong nongrep.